Hakaneki yukirish Bakhuid tongin Dubai nagabinda kajing jatait bamjukus minsiam jongi John Yanis nong tudu. Giduairu nagabinda irolis nongrum ba kanyo inyo kajing koi jingkia nagajing mensao. Duai nagabinda Yanis lingdo maplang nagabinda kajing koi jingkia. Duai nagabinda bin kre biang kadrin lengshia nagabinda kajingarku kayingasem duai nagabinda kong riolinda lingdo kabailet shasumar ha hospital in your kloy kajingoy jingya July spotlight punji. Syaduan trying in killing God badu. Syaduan trying in killing God badu. Dajiknya Bakhuid badu Nyngkong try miayu. Syaduan trying killing God badu. kohimen kopara tongin duai nagabinda kijing tumu shime shime jongi giduairu nagabinda baro ke bakarpad banduai nagabinda jonki kadbangi shimbinda ki program paper don bun ki himen ki para ki bakarpad kijing duai nagabinda kijing tumu paper ke jonki ginang IT ki para shaw jisu bad kadbangi dang yai beteng ke jimben kre ya ka ayam Lent bad ki basngap ki bapuson rengkat bad ni ai tiru yaki don bun ki jing tumu jonki ka baki trang dan pinurlo itu wairu nagabinda ka inner healing retreat how new banai arpuwe arpuar arpolai tari pad kabara ki badon ka jing tumu ban shimbenta itu wai nagabinda ki bapangi beshitam baro ha kerteng upa barukun baru mensiam Bakhuid Amen. kajinga ijung utrai jung yu Jesus Christ bad kajingi jung ublay lem bad kajinga slug jung men siem Bakhuid kindon rengka bad pi barong Ringkar bat piro. ko himmen ko para hakaneka yukirish Bakhuid tongin sange shipor ban pan map nagabinda baroki jingles ting jongi halor ki kamba bha halor ki jingles bun halor ki kam isne jongi bun sin ngilaklet ngi kain sting ne ngi le kanang le ben kanang iki himen ki para jongi dakak tin ka tili jongi le singila sange ben le ki kamba bha namar ka jingjai tu jongi ne namar ka jing tarais ni jongi ne namar ka jim pishar pendram jongi ginang pan map naga benda paro kita ki benda bagin kerpadi o jisu benis nelem yangi jisu be eat ngilong ginong pop map yangi hikai yangi pen kan mau yangi bangin yai bateng man le isne ekiwai bangin kongu yame nga pala kau play bedun bor bara bedekapi ko himen ko para pangalale pop shibun e daki jim perkat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle pala janga daki jingle pala janga daki jingle parat bakrau e janga namar kata akar padi ka Maria Bakhuid kabayai sa katay soti yaki angel bagiri koi badia pi ko himen ko para benduai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor bar wini sine yangi badandala mapi ki pop jangi penyalam yangi shaka jingi bam jikut Amen. Try can rat go play is yangi. Try can rat go play is yangi.
miangi to nginia duwai idwai nagabinda baro ki himen ke para ki kimi ki pa ki bayit batoin jangi ki baron kam ya ke jingisne ke jingarap ke jungu kris idwai ro nagabinda baro ki baron hapadeng jim pang ke jing shitam ne ke jing huri hurai ki ingasem but ki bam treban pai shau trai what hakene ka ayom Lent bakin yo ke jinga e ben kala ka bamon to pen kala kabamot iangi koble konom penim jangi but to pen debit iagi jingmo jangi dagi jingi kai bakenja bane knamba ka kam janga por Lent kan men doi iangi da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba im bat sensha rengkat bat me hake jingelong kawai jang men siem Bakhuid ublay junom la junom amen Kajing pule naga kitab Leviticus utrai ula ong Moses to ong ha upai lang jong ki kun Israel pidei ban long ki Bakhuid namba manga utrai ublay jong pi ngalong u Bakhuid pimdei ban tu ne ban le klop ne ban ya thok away pat bat pimdei ban smile am ler da ka kerteng jonga bat kum ta phi le sangi ka kerteng ublay jong pi nga ngalong utrai pimdei ban ben ya law para marchan marpa ne ban ute ya u kabay nong Sngi jong unong bala kamdei ban sabat phi baro shimit hadu man step pimdei ban te ban tla ya ba kalut ne ban bu mau jen thot khmat ubamat la henrei pidei ban ting burom yo blei jong phi nga ngalong utrai pimdei ban le bom hok hakajing bishar pimdei ban le chilyang yo baduk ne ban le burom yo ba he bahan henrei tang daka hok pidei ban bishar ya law paramar jan pimdei ban shang sharum shaneng kumunong thadrong hapdeng ki para jong phi bat pimdei ban pins ir yakajing imo para marchan jong phi nga ngalong utrai pimdei ban shun yalaw para kadanud jong phi henrei pidei ban yas ngutu jing mud bat para marchan jong phi yo pikit pop na mar jong u pimdei ban pen hiar khput ne ban bunut bersha ki khun jong ki para cha jong phi henrei pidei ban e yalaw para marchan kumbai le dehi nga ngalong utrai kaktin jong blei ni songu yao blay Sam kat kendai number druspa kendai puwe. Druspa kendai puwe. Nirwai antifon balai dekat nyau terstep. Open kujang aku try lagi pobari jonga ka anyu try ka bajanai ka ajing imensi balashanya ka ajing sadyu bashida long ki ba dei ki ba pen kmendolo hukum ba shai ba aji shaya ki kmatre tu pen ku jang aku try na ki po pari jonga ga jing shep jing you try to Bakhuid kane junom jing try u try ki ba shi shabat ki ba they ban kam kwa ka mon u try ban ya ka xiernella ka kam sngau chiang ban ya ka ngap na ka reu nga Open kujang aku try nagi popari jongan hukum jauh miki ai jing ti ya usha
ki jing bakabaro ama bisne ku trai ki pobari jonga tu pen ku jangan ku trai nagi pobari jonga nagale menga tu pen kian syakri jong me ku trai bangan yo light yo klana jing balat bakrau itin bajing berkat jong agin yai penun yame ku trai jong mau siang banong penim jong tu pen ku jangan ku try nagi pobari jonga ya ro you try ku Christ Jesus yang joy ban siap ka gospel jomu mentakin kata kaya kababian mentakin kata Sngi jing penim ya ro you try ku Christ Jesus yang joy ban siap ka gospel jomu Utrai undon reng kad bat pim. God but pure Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kaburam hame ko try Ujesu la ong halage senran. Haba ukono brio uwan hakaburom jongu bad barok yangel lembadu. Te unshong halor ka ket badon burom jongu. Hakama jongu ki jait benri baro kin ialum. Badun pen kladi ki uwe na uwe pat. Kumba unongap upen klad yaki lamborot na ki blang. Badun bu yaki lamborot hakamon jongu. Henry yaki blang ha kadiang. Nang daus un ong hakito ki ba ha kamon jongu. Ale pi ki bala kerku upa jonga. Toshim di yaka hima bala pen kare lupa naga benda jumpi nadu bala seng yaka parte. Naba ngalatengan te pila ai jimbam yanga. Ngalas liang te pila ai jingdi yanga. Ngalalong umender te pila kart ying yanga. Ngalalengkuy te pila penkup pensem yanga. Ngalapang te pila wan jingo yanga. Ngala sya set bendi te pila wan peit yanga. Di bahok hangda kin jubab yawu kotrai menoken ngila yo I ba metengan bad ngila ai bam yame lane ba mesliang bad ngila ai jingdi yame mino ngila yo I ba melong umender bad ngila kot ying yame ni ba melalengkuy bad ngila penku pensam yame bad meno ngila yo I ba me pang ne sya set bendi bad ngila wan peit yame te us emun jubab yaki shishanga ong happy katasin ba pilale yaki ya iwe na gini ki para barit e jonga pilale yanga nang da un ong hakito ki ba hakadiang jongo pi ki bala shatim ki late no nanga shakading bam julip ya ka bala pen kare naga benda uksoid bat ki angel jongo naba ngalatengan te pim shimla ai jimbam yanga ngalasliang te pim shimla ai jingdi yanga ngalalong umender te pim shimla kot ying yanga ngalalengkuit te pim shimla penku pensam yanga ngalapang bat la shaset bendi te pim shimla wan jingo yanga kumda kiro ken sapaik tin ya u kotrai menno ngila yo I ba metengan ne me la sliang ne ba me long mender ne ba me lengkuit ne ba me pang ne khabendi ban ngimshim la shakri yame te unjibab yaki shisha nga ong happy katasin ba pim shim la le ha iwe na gini ge barite pim shim la le yangaro bat kini kin late no shaka jing pen shitam bam jikut henry ki ba hok part kin late shaka jingim bam jikut
ka gospel jang utrai Kachingera yame ko Chris. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Kaktino ble mendakasni kabuha kamajangi yaki jinkili ki bangide ban jubab. Bad lemba kenega jingi kai bad kenega jinkili kaba utrai ubuha kamajangi udang kindu yangi lada ngikwa banyo ya kekerdan ke jaka hakamajamu ngidon kam banjubab binia ya kenega jinkili. Ila bandong kane kalong tik kom kano ke exam ne tik kom kano ke interview habaki briu ki yale banyo ya ki kam gija itip hakane ke perte kaba mangi im don bun jait ki jingli don bun jait ki interview kaba ki briu ki de ban yai lemba ban job hakalo kano ka kerdan kam ne kano ka jingyale ha kane ka parte itip kikina school baro ki pin kre ba naga binda ki exam junki bad kim tip kiye kita ki jingkeli ban sakeli ha ka exam kum juru ki briu ki balait interview ki ba wat kam kim tip ha kano ka dur kita ki officer kin keli jingkeli bad ki pin kre na dong shadong bad ki shaniaru artat ha ka jimpin yad basta jongu bale kaddu kadwai Henry ha ke gospel minda kasngi ni usngo u ble u kenra jongi u bu lupa e ke jingkeli wai lupa e ke jingkeli kenamba ngindup la ban penkre ba ban jubab kaddu kadwai habangi yang banyo ya ke kerdan banyo ki kam Baduai lupa ia ke jingkeli kenamba omdon mano bala ban kinyum ho ngimtip ia ke jingkeli ngimtip kumno ban penkre te nagata kadau minda ngim shimlala ban jubab ia ki jing jubab kababiang banyo ikane ka kam kabamut ke jingim jangi hakamato ble jingim jangi badu ble habeneng kalongru kawe ka kam ka bangi de banle kumbangi pule habon gi jaka ha ki gospel batik tino bele ki angel jongo bele kidang iaro kidang ruai kidang pindon burom ya uble man ka kelema ha ka ju ka dur ya ki buriu la sha kendai na kamat ko bleru kidang iai beteng ya ki kam ka ba kilale ha ke ne ka parte klem uble don bon gi buriu ki ngop ha ki kam kalam uble ha ke ne ka parte but ki pinkre ya lade naga binda ka jimbishar kaddu don bon gi bru ki ke instinct ya uble wan lada kala tarwa ya ke jinkli hakama jongi banjubab ya ka bade banjubab don bon gi bru kim pinkre da ke ne ki jinkli hangngi don hinriyo tilli ki jinkli kaba uji subu hakama jongi hato pila ai bam yanga habanga tengan hato pila ai jingdi yanga habanga sliang hato pila kot ying yanga habanga long mender hato pila wan jingo yanga haba ngapang ngashitom hato pila pinku pinsam yanga habanga lingkoi hato pila wan peit yanga habanga don habendi kini kilong hinriu tili ki jinggerli ba kongsan Nagabinda kino ki briu kiba wat kam hakamat to belai kiba wat kam hakamat kaburom jongo belai kiba wat ya ke kerdan haka jingim jangki kane kalonga highest post kaba kino ki briu haka jingim jangki kilaban mudur haka jingim jangki ya ke kerdan kaba hetam jangane ke perte kalong banjubab tekana kini ki jingkili kabau jisu ukili yangi man ga kelip mat ngide ben shim ya kini ki jingkili ban ngide ben duai lindet ban ngide ben tip lindet kini ki jingkor dor jang kini ki jingkili knamba ngide ben peit min step ngide ben peit janmit hadu katno ngila pinkere ben jubab ia uble kadu kadwai
Lada ngim long ki ba penkere da ka jingim jangi kaba po ye ka por haba u ble wan ban bishar ya ki bayim bat ki bayam ngin ong ngim tip shisha ba ka don kum kene ki jingli mano ba ai kene ki jingli mano ba ki kayangi ban jubab ye kene ki jingli ngim tip badu Jesu unsa ong po ko beach kadba ngalahikai kadbang ngelabu hakama jampi kini ki jingkerli lemba ka gospel pims pila kinyum pila kentahait pila ang kamendoy ban bad pila leben ye kiway haba u Jesu hi ulahi kai ha ka gospel bang ide ben yo I ya u Jesu man gi jaka ide ben yo mad ya u Jesu man gi jaka haki himmen ki parajongi haki kam gi jam jungi kabangile haka neka perte ngidi benang roban yo iya u Jesu ubatrik kam jar hapo jungi habangi yakendo yeki paralok habangi yam imlang haki ingas jungi habangi yait bat ki bruyu ki bangi mitu habangi don ngibun kaspa kapel haka jingem jungi ngidi ben sautu kini ki jingai baro kelongge jingai spoon jongo balai nakabinda jongi krangba ngindo penkreba banjubab yakini ki jingkali uble shimla buka ya kaspa kapo haka plajambi batang nakabinda yalade henry banai bam ya kebatengan henry banai di ya kebasliang ban penkup pinsem ya kibri balingkoid ban leit yarab ya ki bapang ki bashitam ban ay min siyam ya ki brio balaset bendi na marka dao jonga pop bad ka jingbam dip jonki ko himmen ko para kane kade ka jingdawa jonga beneng nangi iway pa iway ngimla ban kainsting ya kane ka benda aka ba kainsting ya kane ka benda ngimla ban na pan excuse na oble don bon ki brio ki pan excuse map hingi ko try ngimtip larang ngitip lupa nginjendala shibun nginjendala ai kelud min siam ye ki badok henrang ngimpartip bangide ban lekum ne Jesu wang kala to lupa kala hikai lupa kala bu lupa kala ai lupa henre pipan pila kensting kane kala balonga jubab ka bau Jesu un ai yangiru kumbang yesngo nya ka gospel mindakasngi ya ki brio ki bamshim lakin kordor ki kili minoken pila pang minoken pila sliang minoken pila tengan ngimshim la yo isatia namar hapadeng jimbun kam jongene ka parte bun ki brio minda ki kalalang ki matla hapadeng ki jimbat binia jong ki ke baro jongene ka parte kimjula porshu bantip ya kane nangda kadu kadwai kin kili menoken melalong kumne kotrai ngimshim la yo isatia ngimshim la yusngo menoru baka don kane ka jingdawa na me kotrai kane kalonga por kaba matam iyangiru ko himmen ko para lese ngiru minda hado minda ngidon hakeliang jongini ki bru ki kili jingkili kumne but ngiyong o mem shimla ai jingli yanga melali leshi liang kato kat nongod yangi pat meshu ino yangi komne Jisuang paid ya kabangala ai paid ya kabanga kikai paid ya kabanga bad haba pim shimla le ya kineki ke baro pila kendai yanga ko himmen ko para hakene ka ayom Lent Jesu ukot tenge yang iway ban pinkrebha nagabinda ki exam badangwan pinkrebha nagabinda ka interview kam jongi pinkrebha nagabinda ka kerdan kabapitrang pinkrebha daga jingim jampi lem komda ngin sa babe ngin sa sosi ngin sa kuslai jingmod hangda kansa don ka jingkriya binia but ngin sakut haki kam jongo bamen kaddu kadwai lada ngin puson man kasngi dakine ke jingkerli kaba utrai wai hangi jisbe id karku kardo yangi pensla yangi
Bangin dup la ban sim kia yakini ke jing kerli ha ke jing im jongi. Kenapa ngindup la ban im kumba mon mame omde kumba mon mangi. Pen bait ke jing im jongi yarap yangi ko Jisu ban kongo yame ban shashkor yame ban ngait kame. En yaro ya utrai Jisu Christ. Junam la junam. Amen. Ko himan ko parato en plai ke jing et ke jongi. Ngang nge How late qua bottom board baro. Long tar ho kening bat kakendo. But how Jesus Christ kun amawe jongu. Utrai jongi yau bela puna men sim Bakhuid. Yau bela kana ka Maria te soti. Yau bela shale ben Pontius Pilatus. la sanar pnaya la yam la tepya ula hiash ki bayab Sngi ka balai la mi pan ki bayab la kiusha bene ushang shakamon blay pa dan bor baro nang daw man pa ben bishar ki bayim pa ki bayab ngangi ko men sim Bakhuid ka balang Catholic Bakhuid ka jingas la ki kuid ka jingmam ki po ka jingmi pa ka do ka jingim bam chikut. Amen. Lai spa ndrupun driu. Toya duai ko himen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi kan lang ka papriang hun ha u blay pa badan bor barro To try putting it in Knan, Kiti Jong P, Nakabanta, Kajiro, Kaburam, Kastang Jong U, Kajimantoyangi, Padakapalang Bakhuid Jong U, Barok away. to ai bakane ka jingtarwa kinia ba riu blay jongi kan lang ka ba may pediang ngaba ko try ba da ka bor jamme kan pen kuid ya ga rukam im jongi ba kan pen yo hangi ya ga jimma pa pen yasuk jamme da u Chris utrai jongi. Amen. Utrai undon renka bat pim Renka bad piro. talking to you yala ki donot You can tell your key, shall try. pangin aingu ya utrai u blay jongim Kai Song Hawk bad kate. da shisha kalong ka ba siyang hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jongi da ka jinglen lade kanamban pindu bor ya ka jing sarong jongi kinom pop bat penlong yangi kinong pertu board ya ka jing spoon jame khaba ngi ya ailem ya ka jimbam jongi haki badu bat kumta ngi pendon buram yame rangkat bat berlin ba ki angel khatba ngi penbana da ka vai ka sur ya ro Bakhuid, Bakhuid, try. Bakhuid, you play it right. Bring back the take it down. Yakapuram Jome. Vayusana Shajong. Vayusana Glambur. Vayusana you play Juno.
Kopara, tongin panbor naka beneng. Lembau men siam Bakhuid, ban long bakam start. Ban sautu ya ka jing tawa jang ka beneng. Ban poi shabeneng, ben ya kerdan ha beneng. Ay men siam Bakhuid, unam pen sle, padu unam pen kuidru ya ki benta kabangi sautu ban biang ha ka jingim jangi. Dashisha melongo Bakhuid katrai. Kata mei jang ka jing kui barong. Namar kata ngi karpardia mi. To pen kui pen kantang ya kini ki jing tarawa jangi. Da ka bapa ya umen siem jame. Kum ga umjer halo jangi. Bakin kalalong yangi kammet bagas nam. Jango trai jangi o Jesu Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngaba. Wila pediang ya ka jing shashito. Wala shim ya upu, pada kabaingo yame, wala kedia yawu, badalai halagis enran u om. Tu shim bat to bam nakane pi barro, namar kane kalonga med janga, ya kabainaiti, naka benda jumpi. Haka juga du kamendala le bam ula shimia ka kuri badda ka baingo biang yame ula hayaka halage senran u om to shim bat to din ka ne pi barho ne mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam jikut ya ka bain pen mi naka binda jumpi bad naka binda ki babun naka binda ka jima pi ki pop to le ya ka ne ban kan mau yanga ko snam bakar do hor jungu Christ to pen koi yangi pen koi dia ki men siam hadim pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam baro ya da yang inau bamen na ki kram kajim maya jongka jinget kata sin bangi bam yune Namar kata, ngi ke bapen mendaya ke jingya bad ke jimi pa jangu, ngi tarwa hame go trayo po janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da aing wai dem, namar mala nyu yangi ke babit, ben yang hakama jame bad ben shakriya me, da ka bas ngi verit ngi karpadia me, bangi ke bayo binda hakamet badas namu Chris, ngin long ke bala penyata likawe, da umen siem Bakhuid. Takan mau ko try ya kabalang jame, kabala priyang hasatala ka parte, pato penjana ya ka haga jingir, rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi, uvil bad marvenu bishop jangi, bad bahar kiling do bad kiriniam. Takan mau lemro ya ki himen ki parash in rang bad kinte, kibala yoti ya da ka bakarmen ya ga jimmi par, bad ya bahar kibala klan no haga jingis ne jame, top diang ya ki shaga jing shai ka kama jame. To isne yangi barangi karpadia me barenghat bat kamaria teiso di Bakhuid ka kami jango blai ujaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but baharu ki rikuid ki bela pen sobaya me pateng la pateng nilong ki babit ben yo ben dalem ha ka jingim bam jikut but bangini ro but pen don buram me da ukun jamme o Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kanlang hamayu blayupa badan bor haga jingelang kawai jungamen sim Bakhuid barro kaburam bad ka jingero junom la junom amen ko himen ko para tongin duwai haga nika por kabau Jesu hikai yangi bangin dupla ban yo Jesu hamalle ki briu saudang jangi hamalle ki jingdon kam saudang jangi
Kenamba ngin dup long ki kun ke bajop hakane ka jingale exam ka bau jisu ukipen kan mau yangi kopa jongim Uba bening kalong ka bakhuid ka teng chome kanwan ke ma chome kalong ka mon chome ha kendel kumba bening tuai ngi minta ka jimbang jengi ka ba ra Sngi batama bengi ka jengi kumai rui ma ke belis ni pado de lam bengi shak jimban shoy ndrai to polite ngi na ka basniu top light yangi karpad ko trai na ke jing suniu barro ha ke jing spoon jamme toy jing suk jing sign ha ke Sngi jongi Kenamba da ke jing arab ke jing isne jamme ngi light bara bona ka pop but ngi yo jing da na ke jing jar barro kadang idang ap ke melendi ya ke jing garmen Bakhuid but ke jing wan pa jong nong penim jongi u Jesu Christ Namar ka jome kalong ka ima ka jome ka bor ka burom chinom la chinom ko trai Jesu Christ may ubela ong ha ke apostol jame ke jing suk ngai happy ke jing suk janga nga ai happy wat pe de ke pop jongi Henry ya ke jing e janga balang jame but ha ke jing spoon jame to ai ha ka ya ke jing suk but ke jing atli ka wai kat kum ga mon jame mame ubai im but basensha junom la junom Amen ke jing suk utrai kandon barabo renka but pim Rengka bat pi dap da ke jing edo Christ tangin ya ing markelia Cô kun lang ra du ble Nghe kê kỳ po per te Tu siêu xin đầy ya hi Cô kun lang ra du ble Nghe kê kỳ po per te Tu siêu xin đầy ya hi Cô kun lang ra du ble Nghe kê kỳ po per te Tu ai jing suk ya hi hakumi ukun lambro jong oble ubakli hangi ya ke jing kli uba map igi pop jangi bapin scam padu pen klai ningi ha ke jing e so ke to ke bala kot sha ke jing kawai jong ukun lambrot Cô cần ra ngâm lòng với trong khó của mình rung của cái yên chân á Để xuống cái kia cầm xiêm chân á các sự khía hi
mar ka jing don jame hapadeng jangi man ka por me wan chak ka jingim jangi ban pen kan mau yangi ka jing kor dongor ka jaga jingim bat me ban pen ya randi ban pen ya de dur ka jingim jangi bat ka bening jisu karko kardo yangi menta lamba ka jing priang yame hagani communion Bakhuid ai baga jing don jame haga jingim jangi kan pelong yangi vai pai vai ben yeserim bat me ko jisu bangin dup la bat sauto ye ka jimu jame bangin dup la bat le ya ka mon jame man ka kelipa kenamba aba boy ka bet Sngi aba men yang hakama jangi ben keli jengkeli halor ka jingim ka ba mangi em indup la ban juba ban men yo I yangi bangilong shisha bala penur long ya ka jingang no jaga do no jame karko kardo ya ka perthai baro kawe karko kardo ki inga sem jangi karko kardo ki babkhang ki bashitam ban hapadeng ki jingphang ki jingshitam kindup long ki kon ki ba penur long ya ke baro ka ba ka beneng ka angnur lempa joki karko kardoro i ganong pop bakindup la ban kindit bentriyo bendup pan wan pai shame kamta mi hakene ka ayom pen karko kardo ki inga sem jangi don bon ki jing uri ura don bon ki jimbam biang ha ki inga sem jangi aga jing long shime jangi tayangi ko Jesu bakindup la ban pai shame kalam kino ki jimma kalam kano ka jingti namar melong ublay jangi bakarko yangi bayada yangi bapen koit yangi bai boringi hallelujah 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 Jesus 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 ai boringi Jesus ai boringi ben vandoringi ko Jesus ben red ben sovrit ya men siam jani Jesus bangin long ki kon ke bakongo ya melenter ka siam jani la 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 Jesus tapin ko dia kini ki kon baro ke bakar pa dia ki jingkar pa ga majo me Jesus ben koi ben gya ke bapang ke bakar pa dengan nagabinda ki ayit batoin jangiro ko Jesus hallelujah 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 Jesus Jesus ai baki inga sem jangi baro ke baduai hakene ka por ke bashimda hakene ka mas Bakhuid ke nang ya bor jangene ka mas Bakhuid halor baro ke kinro jangi halor baro ki kam ke jang halor ka pulega putti jangi kon baro halor baro ke jang no jangi hallelujah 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 Jesus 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 ko himen ko para in trangru ya ke jimpen jampura halor ke jimpen chitam jangi man ka Sngi IT kawe pat ke kawe ke jinglong ngimti hadukat no ngilong ginom pop hadukat no ublay ubu yaki daw ben pen chitam yangi namar ke jim pakala jangi henrengi duai da ke jinge ba utrai ba i hari ben karko yangi koppa ubaha beneng to ai ba ke jinge ba mela ai khangi hau kun jame u Jesus Christ u himmen jangi ba hakali ting jaga jingi spoon kan klang hakidon u jangi daw men siam Bakhuid kan kasyub yang hangi ya ke jing kermen bala kerku naga binta ka jingwan jangga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pin kerla lur yangi shakinam lur lingka bam ju shamtai ban bet igi sumbai jangga gospel to ai ba ki to ki sumbai kin pin kerla dur na shapo ya ka jait ben riu ba ya ka pathe mariam baro ka we ha ka jing kumelin di batikana ya ka bening batimai ba ka pathe batimai haba enda igi bo jung ba men da bengno kaburom jame kan ting sain junam ta ai ba ka jinga e jaga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jaga jingkermen ya ka jingang lut ya ki tiap jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan bin sapriang ya ka jingkermen ba ka jing suk jungunang sius pa jungi satala ka prate shame koblei jungi ubala karku junam kan long kaburom ba ka jingaro junam amen kopa jangim bahabane kalong Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong gamon jame hakindel kumbahabane to ayang iminta ka jimbam jangi kabahala kasni padama pingi reng kang jangi kumbangi ru hima pikabales niyo yangi padwa telam yangi sha jimpen shoy rei taplai pingi kabas niyo amen kublai ko Maria kabada tagajingai e utrai badpa lakarpuye panapte jinde palakar kuya so po jogo ha Jesus ko Maria Bakhuid ko mi jogo play duai ka benta jangi ginom pop
minta da kapor ka jingia jingi amen Ka buram. au pa da kun bar men sim Bakhuid kumba ka long ba Nyngkong kumju minta para bor chinam amen Tong in near to why. To pen shy a jimut jim parkat. Nikar part kotrai. Dakaba pediang yakaneka sacrament jame. Nila ben your mart yaga jingarap hakamen siam patkamet. Bakumda habalaris la sumari ngi kumne habaro ar. Nila ban snokumen haka jimpura janga jimpin kia bakin jabane. Da ukris utrai jangim. amen Utrai undon rengka bakpim. ringka bat pi Nuya ka klejam bi kerpad ika jingkerku na utrai. Kerku kotrai da ka ba pinshai ika jimu jimbarka jangi pai jame ngi kerpad. Bakin yoi ya kaye ka ba kide benle. But bakin yo ka bor benle ya ka bahok. Dau kris utrai jangim. amen Blay badan bor badan kerku ya pi upa. Baru kon. Baru mensi im Bakhuid. amen Yalay suk pen bana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jampi. ni sango yau blei lambar drupau Atrai Jesu jonga Jesu baba Jinkerman bat ko jingim jonga Go nong sius pa Go nong pen kia Do pen ko janga Sky na me Try nga la sakma Sky na me Nga nom sang patar syukendra Isneyanga Jesu baba Try penim yanga Kaburam hau pa berkunum sim Bakhuid kumbang long ba Nyngkong kunjum ta para bor amen. Enyoro yutrai Jesus Christ, amen.